Kini ketika AKASHVANI Shillong ke kubur ban politik kesan lijana kimat bakong san juga kubur. Kuntu bat dia wer menteri rang badu Narendra Modi ye kipat nyong India ban penmi mar bat thit ikimar ki bela penmi hi nalakari. Beteng kejengela pat ba ki kenthai na kabenta ka om na kabenta ki kenthai leng ba ka skim amrut. Ya shaprang ki jingkhenra ka National Investigation Agency ha ki shpautli ki jelakari halor ka kam khayi brio. Bat maham ka tanat electronics bat information technology jang ko sarkar India halor ka jingpenmi iki khubor hamsaya bat ki khubor lamler leng ba ki rensan social media. Ki khubor ki babnya. Menteri rang badu Narendra Modi ulakot lawer bat gentui ki pat ba ban penslor dia ke jing penmi mar nalakari bat nalaki jong ki than ki jela da ka bathi ki mar ba ki parasnong bat ki parari ki penmi hakinu kinu ki jing lek men ni jing rakhe ha ka program man ki bat ka ba uju ajing kren Modi berabor uju kentui ki pat ba jong kari bakin kenti ki jing penmi mar de ki pat nong song snong da ka basna bat penmi bat dak bathit ru ikimar ki belasna bat penmi hi da kinong song kari khnang ban penlong ye kari India kabala bat kabaklan ban kersan dala die hadin ke jingkentu menteri rang badu ki pat ba ka jalandhar kilesim khia ban thit de ki sarak do bertha bat kibi di ki jingdan kam na kabenta ka le niam dipawali ki belong ki mar ki bela penmi hi da kinong snamar na kate ki jela ka jingela pat ba halor ka phang ki kinthai na kabenta ka om na kabenta ki kinthai kata women for water for women kalasrang nen ka sngi lengba ka scheme Atal Mission for Rejuvenation and Urban Transformation ni amrut kati ka jingela pat ba kan beteng hadu menta ka sngi ka ba ka thong jongka ka long ban plila ki kinthai ban yo ekaransan bakin yo esim bentalang ha ki benta ki bede ba ka ha ka sanshar khadar bat kar kompentri kam jong ko sarkar ha ka ti jinge lapat ba on ai ye ki kinthai ye ka jing tip ka ban kong e ha ka bede ba ka jing pen khu ye ko leng ba ki jing le jingo ye ki jaka pen khu ne ki water treatment plant ki badan ha ka leng ka procession ba ne ka procession Eucharist ka basisin sisnem jong ka balang Roman Catholic kan long ha ka khat artrik menta onai wing ha ka ying mani Cathedral of Mary Help of Christians ka bahala imkra Shillong kinong penya ka te procession kila khot song bahaya baro ki parunget jong ka balang Catholic ki ba na ka Shillong Archdiocese bat ye ki ba na Juwai bat Nongston Diocese baniwan lang sa ka te ka procession Eucharist ka procession kan sedang da kajing duai ne do kapor khandai spoamen step unong kitin siem ka ko Holy See sa India bat Nepal Most Reverend Leopoldo Girelli unwan isimenta ka te procession ha ka jingiran ng katlang Archbishop jong ka jalan yang ba Shillong Most Reverend Victor Lungdo lembat laingut ki bishop ki bilang sudep penkentang dangsen kata Most Reverend Wilbert Marwen ka Juwai Diocese Most Reverend Joachim Walder ka Nongston Diocese bat auxiliary bishop jong ka Aizol ka jinga procession kan sedang hakapor CBJC teng no phaisngi bat kan sedang na lum kalbari lengba ka dhamkiti surok ba Shillong Juwai sa surok ba la umkhra dan Bosco Square bat penkut biang ha kalbari ka school ba North Eastern Hill University ni hu kala train lang bat ka Melbourne University Australia na kabenta ka British Library Endangered Archives Program lani ka BLEAP ka ba ka jingchmu jong ka kalong ban penuan ha karansan digital ya ka history jong ka larity jong ki artli ki than ke jala ha ka jinglum thup kabala pentre kam da ki kor ki bor jong ke internet ya ka BLEAP project la penya da ka British Library katbai ka jing bebisa la le da ka Arcadia kabalong ka International Humanitarian Organization kabakathong jong ka kalong man penne pensa bat ri tengkai ya ki larity bat ki deti tenrai
jong ki jaj ben rio na keleng ka perthai u professor jong ka tanat puli history jong ka University of Melbourne u Andrew J May u lo ong ba katai kerensan ne pli jung mut bat ki pat ba kalong ka jing rak hi ka bli project ka bala julong mala usnam na du bala sedang ya ka hausnam arhajar khat kandai bat u lo ong ru ba ka bli program kalong ka wain ki program ki bakong san ha ka bala be dengka ban ri dengka ye ki tiar lariti Kibaladan ha kajingma banduk jat no ha pedeng kilariti baper ha shitelup ka perthai. Kani ko kubor kawan shapi na ka Akashvani Shillong. Ka National Investigation Agency kata ka NIA kabalong ka kanhun tokit jong kari India kala penlong ya ka jingkanra bat jing tokit ha ki shipautli ki jela jong kari ha ka bede ba ka kam khayi brio. Kita ki shipautli ki jela ki kenthop ya ka Tripura, Assam, West Bengal, Karnataka, Tamil Nadu, Telangana, Haryana, Puducherry, Jammu bat Kashmir, bat Rajasthan. Hakawide ba ka jing tokit halor ka te ka kambean, la penlong ka jing tokit bat jingkli ya ki nong bela ki banari Bangladesh, ki basatre palat ya ka por belabu, ha Chengalpet district. Hakabaide ba ka jingsa palat por ka NIA kala kem ya armut ki menderi bat kalayo kurup naki ya ki Aadhaar ID ki bala snathok haka kerteng jongki kabala ai ya ka jakasa ba kilong kinong soksnong jong jela Tripura ki jing toket ba jing khanra nakaliang ka NIA ki dang ya saprang ka sarkar India kala penmi ya ka jing penbena lengba ki rensan social media kaba maham ba ki patba kin itu ya ki kubor hamsaya bat bamshisha ka sarkar India kala hukum mikiran san social media bakin pentikna bakin shimkhia bat pentri kam tikna ya ki lat pathai ya ki kubor bat ban le minot ya ka badan kam ha ka ba itu la ki kubor ba penpriang ki digi besisha ne ki kubor hamsaya katnat electronics bat information technology jong ka sarkar India kalau ong ba ya ki bakum kita ki jai kubor ba penpriang lengba ka social media de ban wat benia ai ka telong bat ban le ka badan kam persha ai ki nang penpriang kubor lam ler ha ka por bala bu kat bakum ki kendon jong ka IT rules arhajar arpwe kate ki jing penbena ka ong ru ba de ban weng no mador ya ki bakum kita ki kubor hapo lai pun riu kenta bala penmi eki balada kanu karensan social media ka papenkhen ye ki kendon ka an IT Act and rules kingat ha ka jingpen sitam kat bakum ka rule ka banyo jong ka IT rules arhajar arfway bat kan penduru ya kata karensan social media ya ka jingyada ka bakadai ben yo kat kum ka section nyop kundai iwe jong ka IT Act ki lai spa prapu armut ki sipai kenthei ki berang suyo rong thamai saka kam sipai hanin kasngi ki layat ha ka parit ha ka lempung thongkam yeki ka balalong ha ka madan jong ka Assam Rifles Center and Schools ha Shokuvi ha Nagaland katei ka attestation parade ka bakerpang yeki lai spa prapu armut ki sipai kenthei kalalong ka jingpenrong saka kam Hadian bakilala ban pendep pura ye kejeng hikai pentibet ke basau pusau tayo hakaliang kejeng pendan kami ki atiar hakabot bat jeng pentibet hakai liat ma ki jing siat haki jaka klau bat hakajeng pentibet bakerpang haki kam khanra kai klau katai ke parit nem kesi kalalong ke bakerpang nakadaw ba ki dan tang ki sipai kenthai Hapok ke jengelam jong ka Major Swati Basedia, kabalong ka officer sipai, kabatrey ha Assam Rifles Training Center and School, bat haba ajingkran ha katay galempong, u reviewing officer, ula kadaw halor ka history, bat usenyang barat ba, baka kenhuon sipai Assam Rifles, kalalie kum ka paramilitary force kabarim tam hakari. Labat pen kenmau, baka tanat sipai Assam Rifles kala kenthop bat pendrong kam ye ki sipai kenthei kum ki rifle women bat la pentri kamiki nadu usnam arhajar khatsan kat tu kani ka kubor lakut kablawan shapi na ka Akashvani Shillong